This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Kajing dan jang kibriyo ki badan kajing isin ay nakabanta kibriyo ki badan kam ya ki lat jing arap kalong ka ay ka basngo tenat ban yo sngo bat ka balong ru kum kajing kerku nakabanta ki biyo pryang yaka haka arpo hundre tre ujelio araja arpusan ki nong elam ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association MCTO DA Southwest Khasi Hills District kila no senyang da katen sop yeng syakawai kalong yeng ka bla habban mat ya ki jing hadien bakading ka baklang kala bam do lot ya ki jing don jing jongki kani kalong yeng ka bala yo pdyang ya ka jing rap ka dei jong uba service star ternyang uba nakasnong ti shra domba ka bahap harang blang bat kani ka jing ja ka dei ka bala ja haka arpoi trek jelio araja arpsan hakani ka sngi laidon lang daw president ka MCTO DA Southwest Khasi Hills District uba Robin Singh wa lang uba Philandar Thong ni secretary urang ba snong uba Brexius yaupniao nalor kiwei Nakaliang jongi ka Meghalaya Commercial Trucks Owners and Driver Association. Ngidai ka seng jong ki driver kali, ki malik kali, jong ki truck ki wa jukit juba ya kene ka than jongi ka Southwest Khasi Hills hangne ha ki surok ki badai baniyat ya kene ka than ka jongi ke habang yo sngaw ya ka ni ka jingjia ka jong pi hang ni mama ba kadon kum ka ni ka jingjia ka jing sa plu yeng jing iskol tho pi don tang marway don mano ba pe ki ngamar pim don lok lane pim chem don khon ke pi chong sa marway ke kalong ka ka jingjia ka bas si habang yo sngaw ba nalor ba pilong marway katne la long temen ka jongpi panban pi mat ya ka bakum kani ka jingjia ya habangi yo sngaw ya ka bakum kani dang menin sisngi asngi kilapon na kaliang jongi para dikot kamtam presiden jongi ibasa hangni ha makrwat ilapon yengi bakadon ka jingjia hangni ha rangblang ne mo ke endang ngelayo sngaw ya kata ngelayo pon para dikot bakumno ngeliale kanang bangin IAA kumka dak jong kajing sngaulem na kabanta jong prima namar kata ngelayo perkat kunto hakajing lengkot jong kapor bala kumno namar kini kijing dia ke bakum kini kidei ke bangin habyarap kerke namar kata ngim kau lap long ki bakumno ro Henry tang bangin yo baniano senyang lem dan nomor kata nga bahap okin pediang ya kini kijing ai kijungi watla kilong ke retro ngi ai da kijing snow ya ki da kijing snow kemen nganget bapi kin pediang ya ki ai kijing ai kijungi watla ngimla ban kodbor katadu bapin dala ban biang Henry kum kalat jong kijing ya kersanlem ka jongi kajing sngaulem ka jongi na kabanta jong pi nget priang ya kini kijing ai ki jongi kum ki driver truck bat ki try truck namar kata to priang da kajing sngaw ngo warla ngemla ban ai kijing ai kabala ban kot seduk kata ka jing biang pura ka jong pi yen rei tangkum kadak jong kajing ka jongi ya pi ba ni ai sngaw bha ya kini ki tin ki jongi da ka bangin no sngaw lam ya pi kena kerpat yau presiden jongi baun ai ya kini ki tin ba pemjuro ban ai ya ka song pisa kerba ngila na rasuk pun sisai kan ka musim ka ba phila le sitom ya ka ban pen urlong ban ya rap lem ban senyang lem ya kan ka jingjia ni po snong jongi ni ki khemla ban ya siu kaliang yen ya phi nrei ai bau bleu unya don lem kam sim jong phi
ai bakai jingmut jing khapen phi kenang khamyar su ban ya ki jai jinglong jingman kadika perthai nei tobu blei on da on keriat phi naka jing no is nei jong phi le se khensa pten ti khamsibun sha hakiwiki por hakiwiki ayom nang ta ngir ngin sai ke yai kan mau ya ka jing bha jong phi hakapor ngin sai yai kan mau ya phi kublei sibun sai jaru ublei ne don ka da phi kublei sibun Habatin, pej bahagi kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bhak ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi the office jo Commissionariat of Food Safety Shillong Meghalaya